ki khasi menshua hashwa bakin position ni shari khasi ngimtip laki wanhi da ka jing sultanat lani ki shabe nangno ya kata mtip ndre ha baki position ni shari khasi kili kila shongshnong shwa shaki wei pat ki banta jong karithor te ndre kat baki wei pat ki jai benreu ki ba khambon pa kila nangtur kini khasi kinang kanrea kamshane kata kade ka daw ba ki khasi jungi ki dono ya te ka Brahmaputra ki dono ya ga babun banta jong kamru tenda kila position ne kani kade jakari lom ka jakari klaw aga takapor khasi usyam bagani ka jaka ka basiso ka pengat ki shongshnong na ki wan biang ki wei pa ki je benriu ki ba pa bantur sene ban be biang khasi sanang ni tendre nama bagani kade klaw ukhasi udai uba million ban im ki klaw ki tap kumta ka ta ka jai benriu kalele kumno kala rai ban yele dakthma dakila rai ban yele dakthma ki khasi barkhoi ki sendang khasi kila lek lo shaklaw ban shu shna khasi ba shongshnong barkhoi balanang ban bat khnam ban baranti